Sehisian part nakaliang jong ka Sunday school jong ka balang ni priang subhai pi iwi pi wei syagni ka jing syakri lang jong yu blai hakani ka si ka bekerpang ika bela tip ya ka kum ka World Sunday School anniversary day jong usnam arja usan nyai ngu blai lamingi katne bangin dan hakani ka yeng ka bekentang ka jong u ya ka bangin yo ban mani ban syakri u Panai ngu iu, mar ke Sunday School, ke belong ke Shilam jeng hikai, ika ketien jong blai, naduk ki beretam, naduk ki besantam, badu blai un kurku, badu nya lamru ingi, ing bakani ke jing syakri, naduk besedang, haduk ke bawai no jong ka. Panak liang jong ke Sunday School ngi piang supai pi, iwei pi wei, dekat jong ka balang, bat ki wei pat ru, ki dekat ki wei pat ki balang, bejuan jing seng. Pat ngi kum ka balang ublei un kun kulang ingi ing bakani ka por jong ka jing syakri pat syab ngi ya chaprang ha ka jing syakri jong ublei tu ngi pendam ublei ha ka jing duai kukpa jong ubah beneng ni aingu ema ku try namar kini ka por ka bekentang ka bamesya snob haingi kum ka Sunday School ku try ya ka bangin yo ban mani bat ban syakri ema ku pa ha ka sngi ka bekerpang ku try kepada ke World Sunday School anniversary day. Nyai ngu ima ku try bekat ni melelum lang ini hukum kini ke por. Bat ngi dwai ku pa bangi don kam ke jing elam ke jong ma. Elam nya try dalu jong bensi mu jong ma. Nurut besdang jong kini ke jing syakri. Haduk ke bawai no ke jong ka. Bagi ke barok ke bangin yok ban pendap. Naduk ke bepuli ke ketien ke jong ma ke bedwai. Ke jing ruai ku pa. Wat ni kedan ke beper. Badu ku try ke jing roi ro ingi ko pa badu kham tam ke khobor ke bangin seyok ko pa ke ketiang jumal bau syakri joma try tu pensle du men sim joma bagi ke barok ke nang bepriang hun khmat ke jing snei joma bat ke jing mani ke jong yema ko pa lim ba ke ni ke por ba ke ni ke janmit ko pa ke nong ke berham bab e IT ke por bedang sak barok hama ke jong jisngi doai amen ngini petengi ke jing syakri ke jong yu blai Ling bakani ko por ngi ruai ke jing ruai ke sunspa andrup kundai na thamai life line ne bekamrem sunspa andrup kundai na thamai life line ne bekamrem you blai long ke buram ki kam bulale lukhon ulapha bayangi u e u ai la ke jing em ke kuna ban siu ke kherdap beneng uple bakin rong ki briu tu ro eu try ngap perthei bo kuran tu ro eu try phi ki benriu shat kemen Tuan dau Jisu ukon sya ukpa ai buram yu u bulale kampla padien jangan ni kecing ruai dan semua ban kerpat i Mr. SL Rapthap dan semua ban ilam ngi ke bepuli ne ketien jong blai pat banduai Leilon kaburam ki kambu nale lukun ula papa yang u ide u ai la kaching im kakuna bansiu kakedop neng Bakin rong kibriu to ya utrai siap pertai ba Ukraine to ya
unshem do yaro ya utrai seperti ba Ukraine do yaro ya utrai piki penreu shatmen tuan da ujisu ukun sha ukba ai puram ya upu la dekam pela gikam gibakrau la lea pertei da uru adolut jinkmen ka yaislei henrei kan salom jin pelakam balad andaya u Jisu yen yo I markmar do yaro ya utrai seperti ba Ukraine do yaro ya utrai piki penreu shatmen tuan da Jisu ukun sha ukba ai puram ya upu la dekam pela Ashwa ngili lang khamat jumplay akjing duai ngan pensngau kat tu kanit khat nakaktien ke jumplay bangila ban siam na kitab pisam kadukhat ke basispa at undai bat sispa lai phau bat naga city apostol Paul cha Timothy kalanong ke balai kidukhat khan reu bat khan nhiều Kijing pla jong me ki pa pla namar kata ka man siem jong a kara khe ki ka pa ple ki ktien jong me ka ai jing sai ka pan siam phang ye ki ba sida ka jing tho baro ka long ka bala prasad man siem do ple bat ka pa man soi ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pan bet ya ka jing pan melien ka ba ha ka hok khnang bo breu jong ple un yo long janai apala pentap yang iu sya ka jing le babaha baro tungi le lang ple jing tuai atrai ple bo pa jong i ba beneng kumni atrai ni wan ban lum lang kum ki khuan ki bla siu spa jong me ka yeng ba kentang ki jong me ban ai ngo ya me ban ai ki jing ruai ki jing yaro ya me man me long ple bo krau betap ya ka ye ki jaga baro khet ka long ka peneng ka long ka khet ka jong me bat ka khandau ka long ka chiyo ka chat ka jong me atrai kum ha ka ne ka sngi ha ka ba ka Sunday school ka rakhi ya ka leng kho snem jong ka ni dap ka chingo atrai me namar meladan rengkat bat ka Sunday school long ba ki por baro ka palong ka slem jong ka ching hikai bat ka ban sang ye ki men siem ki jongi banginang klain ru har ka jinglong men siem ni tuai me atrai tunang ye kar khu ye ki kam jong ka jing hikai lang ba jong ka Sunday school bangin yo ma sha ye kita ki jing su thu bat ki jing siampang ki ba mayan jong ka ktien ka jong me lang ba jong ki nong hikai jong e baru ai boru ye kinong hikai bikin yo ay kata ka mensiem jong ka jing siampang bat ka jing su thu
ia ke bejanai ia ke ketien ke jong me khnang bakila ban sam haki shahi kai ia ke ei ke ba me man ia ki ban yang i baro ban yos ngau ban song thua ia ke ketien ke jong me snei atrai pe bandan kan ban usakri jong me ubadan hakani ke por ia ke benta ban sam na ke ketien ke jong me isnei ban penjanai ya ki jing pen kre ki jongu baki ei ki baro ki bami no na ki sintur ki jongu ki long le sisya ki bala persat men sim na me hi isnei ban dan rekat ru bat baro ki to ki bom simla ban wan ban kieu hakri ki jong me le se ki dan hap deng ki jing pang ki jing stam rei to leit mame bat lu kaner la ka kti ki baspun ki jong me halor jong ki bari isnei ban penjam no kita kicing pang kicing sistem hakimet kicong ki desi dan ru ki brio ki bom simla ban wan ban kiu ka ying kicong me na ki dau ki per baki dan kicing trei ki besit cengai na la ying la ni ki besyakan oi ru ha kicing kan oi jong kene ke perthai isnei ban leit mame ban pasiau haki ban keren haki baki la ban phai ru shame ban IT ru ila ka cingim syame isnei ban dan rekat bat ka banta ka basa jong kani ka sngi hi ba ro ka wei ha ka bangi pendap ye kani ka cingrakhi ka jongi isnei ru ban ma ban klet ye ki pop ki rengkang ki jongi ki bubun bai kini ba ro ni dam ngingo ha ka kerteng Jesus Christ belong trai belong penim jongi amen. Ni ai khublei ba asal rop thap ibala shimi kene ke banta ban pulina ketien jong blai bat bundwai blai kun khu banong ai bol jong shakri kering shakri ke jong u ilo kunran menta pat ngila pois ke bentai ke bangin yo ban lumi ke jing aingo pat kat bangin ang lumi ke jing aingo ngin yo ke jing roi ker pang ke baning kong ne ka primary but junior department ne yeng mani pat ka ba ar ne ka primary but junior department na po lang keding branch hadin bagi ladap ban lum kijing aingo bat melio ikini kijing ruai and so ban kerpat i Mr. Mandarans naitang bit subaban duai pen kentang nam te kijing aingo
Tong ini dua. Aw blay bau kupa jungi bahab neng. Melong blay badab da kejingi bat kejingi snei. Melong blay balong utrai jungi met bat ke sim kejingi. Bat ba me bat ya kejingi im kejingi hekil hok ti ki pedon bor kejong me. Iwan ya kapan aingu ya me trai be namar kani kapor kapakodor kapor kapakentang Ak mamela pelapat yang pengindon hapokan ika ying kapakentang kejong me. Ban syakri ban yaro bat papendan buram ya kakerteng kejong me. Ni aingu uru ya me. Mamela pelapat yang kum ke Sunday school. Jong balang. Pengin yo ya kaban rakhe. Jika ni kasngi kapakerpang kejong ka. Kerku. Pat kentang ini iway piway lembah jong kani kapor jong kajing syakri kajongi. Ai bakajing syakri kajongi. Lembah jong kani kanop pai jong kani kasngi. Kan long nang mentap pen kraw ya kakerteng kajong me kum ke Sunday school. Iwanro hakani kapor ban syakri ya me lembah jong kini kijing ai ki bangin alum hakani kapor. Kini kim long ai eru am trawi Bangnya persyangi ke jengkerku, kita mila teksai ke jeng im ke jengi lemaki kam ke ki jongi ki paman kasni. Rengi wanra ki kumne kumaki long ki barit rekerku pediang bat perkentang ki nang ba kum ke Sunday school kan yo ya ke pendon kami ki kinlong ki jeng erab benang ya pen kraw ya ke kerteng ke jong me apaklah ke jong ke balang ke jong me. Isne ban yalam ro ya kani kapor jong kajing syakri kajongi aka bangin sayo ya ban yo snow ya ka kubor nagaktien ka bakhoj ka jong may lamo syakri ba kodor jong may pastor kerku ya u bat pan kentang u kerpang kenapa ka kubor ka bangin yo snow kan long ka bor nam ta jongi way puy bat kan long ro nakamataban pendon borom ya me Hake jeng im ke jeng iki meman kesni. Kalong ke jeng bam nam ta jeng iwai puwai. Penang la ia ban penjana ya la ke jeng im na kawai kesni syakawai kesni. Kat hadu bangana kot serta ke jeng jana ke balong da ketien ke jeng me. Isne ban long lem lorong kat bat ke por ke barang sa jeng ke jeng syakri ke jeng. Sngowi ke jeng dua jeng i. Dama bat klet ki pop ki bobon. Nabah ke kerteng ke badon bor ke jeng utrai jeng i ujus kris ni dua gini. Mentabat halakat taru. Amen. Nyai kublai kini ki artel ki jingruai ki bengilio na ke primary but junior department jong ke yang meni batu ke primary but junior department nalang kerding sisa ke jingruai ke jong pi ki along ke jingkerku bat ke kubor nam ta jengi lingba ke ni ke por ke primary but junior department po yang meni kerwai pang ke tien ke jong blai bakalong ke bekodor ke bengidei benyokor bat ke primary but junior department jong ke lang kerding pan ke khot ingi bangi de ban puli ke tien ke jong blai mar bakan yarap ingi bangi la ban job i ke jing sneo bat ke khot ingi
Bagi dia ban it, ia ban kiu ke skul penpal, ke belum ke slam ke jeng hikai, ya ke ketien ke jeng blay, ban ai boring ibi nang lak ban san, haga jeng ibat ke jeng ban sim. Ublay kun kui pi ki kon hap, bat rona ai bor pi nang lak ban syakri utrai, le bagi jeng ruai ke jeng pi, bat ke jeng minat ke jeng pi, ke ketien ke jeng blay, bat ban kiu ke skul penpal. Mentapat ngilapoi sikawi ke benta, buat kata kalongi ke bangin yo ban sngap ia ke ketien ke jong blay. Pak ngidan apreng jing ini ke por i pastor Balajit Ramsi, pastor iba dain ke balang lauba, buat iba petru ia ke balang lauba, buat kewipat ki balang hangtai iba hak po jong ka Sheila Presbytery, pastor ni Priang sungubhai pi, dekat bat kibahiyeng besam ke jong pi, kibadan dekat bat ngilim bakan ke por, jong ke jingeseng. Bat ngit skam boblen pun kami pi lim bakan ke por, kerang bor ke bangin yo, kanang ke jinggut ku nam ta jingi iwei pi wei. I pastor Balajit Ramsiet, ideiru i missionary menjua, kumbakan ru snam iladan support Nepal, bat ngit skam ke bor ke ben ai pring jingi, kanang ke jinggut ku nam ta jingi iwei. But hoi kijing pen itu kiba company and kerpat i pastor in subha ban pen itu. Ti syo begin yo ban sngap i ka kubon ka keting jong blay ling ba i pastor Balajit Ramsi ninya yo ban ruai kijing ruai ka shispa lai pusan ka batmai shispa lai pulai na ka kamrem shispa lai pusan na batmai shispa lai pulai na ka kamrem. Atukran bajamnu Jisu kikitin jong me long umso Kibala penmi ke jing sok, kabadap de jor baro, ke jing sawa, ke jing penlong, ke jing penshay do bat pop, ha jing sawa sngub ha jong me, ki jam jai ki do kham. Baro ki do khat, ke jing roi ke hispa lai pesan batmai, hispa lai pulain bakam rem. Badian jong ne ke jing roi ke pat pastor, ben shem ke bentar ke jong e. Tukren bacem no Jisu kitin John melong umso kibala pen ikajin suka patap da jor baro kajing sa wa kajing pen long kijing pen shoy do bat pop a jing sa was go pa jong me ki jem jai ki du ko ki ai pa itendat ki babang rujong bertai om lanu jor bajing sa wa kik den skur kajing map ai ngin sko jing sa wa chong me kajing sa wa padon bor apo chong nga akato nut pen meji suka bakor ong hanga ba me long chong nga ong daka din ka ba shay tu pendu kajing arta din kren aga tu kren adrai ay ngan yo ngau ka wei ka
saktin kabami na puneng hi ki jing shep ting kin cha chu nom jing suk bom jiu kut gan mi Chairman Bialami kan ka jing seng ha kan ka no phai sngi balang ro superintendent jongka Sunday school jongka balang nangta ya barok kinong kit kam jongka Sunday school kam kerpang ye pi kinong hikai hoi kam judai ka rukom ko jing ba penyeng han reng sngo ban ai kublai kerpang ye pi barok kinong hikai Sunday school nado ki kerdan rangba hado ki kerdan jongki baret ki kerdel rol ngai kublai pi barok aga kerteng kajang Jesus Christ nang tai pasal in charge ang kabalang bal bandan magin kapor ngidan hala kajang program ngaru ngamdan ha kabalang kajang nang ta kitum besan baro jong kabalang ki dekat committee balang ki longkmi ki longpa ki hep ki baret ki samla pi baro ngai kublai pi bar ngai kublai kerpang wall Sunday school anniversary day pi madakas ki baro ha ka kerteng jong Jesus balang unang penem jong pi bat jonga Haga jingkren ke bakado ke bangawan po ke balang jong pi jong ke Pentor district. Haden jong ke jingkren ke kubor ngai kendo i wei rang ba angnya pelau. Yong pastor ka tin pilala ba ka tin kasi yong. Ka syai ba ka tin kasi jong pi. Ngong balai pi ong kumta. Yong pimdei se u Nepali. Ngong ngatre se Nepal ku missionary tang ba ngadeyu kasi. Itap met yengai ngadang mod pi dayum Nepali. Nang tang akwa banetho ye pi ka wei ka jingjia. Kata kalong bah ka wei ka sngi ikon yong ye kpa. Yong papa ngi baro aki school ngi Q class na ka wei ka snem shawei ka snem. Ki textbook jongi ki kliang na ka wei ka snem ha wei ka snem. Tang ye pi papa ngi i ba pi day breu ba sa class hajo. Yong balai kon Pipule kan ka juk ka kot ka bayong na du pangadang rit ha du menta ka juk ka kot pipule ngapat pi pin kelai ka textbook ka jong pi wong pa kon kane kam dei ka textbook kane ka dei ka bible ka ba pi berwai mentan ka ktin ka jong ublai ka ba ngamla ka mengimla bangin keliang da ka wei om dan da ka wei par ka kot ka ba kham krau banya kane bangin san Haga jenglong mensem ka jongi. Bar ngai ngo yo blai bagi kon ki yo iru ki kpa. Bagi kpa ki dem ban pulero ya ka ktien ka jong blai. Ka Sunday school lane ka school penpau. Kadai kata ka shlem ai jingi kai jong ka wei pa ka wei ka balang. Kam dei tang ka balang ka jongi hashtelup jong ka ne ka perthai. Ka behikai ki dekhot jong ka Banai ke jikai ke bakin zaman sem bar ke bakin ja Kristan. Dei leng ba ka Sunday school balai banai ke dekat jong ka balang ya ka jikai ke bakor kat kom na ka ktien ka jong blai. Leng ba ka Sunday school lai jikai ya kita baro ke bawan syaka. Kerdan pa kerdan. Kata nado ka badang ret hado ki kun samla hado ki kerdan Ibarang ba. Day kene ken bengilayo ban ya tai sani ba bin pa bin. Ya gaktin ka jong ublay. Ngoko ban kentu la don manore manole se ki bakam jaito kendet. Ban be ya ken Sunday school ko ba ong ka jirwa ki hap ki baret. Ya be sa ki Sunday school pin yo shibon ke jingi kai ke bakodar na ki Sunday school. Namar kata ni ki ngimla ban muddor baka wei pa ka wei ke balang. Bagian penyat ye ki balang klem dadan ke Sunday school. Kam dan ka weiru ke balang. Bagian orang bagian syakri blay. Bagian dan nakin amit no, nakin weng no ya ka Sunday school. Ka Sunday school kala roy bala kala sapriang keleng ke pertai. Bat ha ke ngi ke pamenta ke balang ha keleng setelah kala pelong jeng rakhi ya kata ka wall Sunday school.
haka si Sunday ke Banengkong jong bulan November. Bat menta ke senam kahap menta ke singi tarik bulan November ajar pulsan. Jong ini pai kendiat syak menor. Nang bangin tip bat sotho mano kumno bat meno kani kerukom ai jingi kaktin blay kasdang kam desyo ka batamai ngan yai ban penken mau yangi maka don ka dor haka history ka menor jong ka jing sedang jong ka Sunday school ka jing sedang jong ka Sunday school hari England dan hari Bilad haka por jong kata ka jingki bakrau hari England ke bagi ong kata ka industrial revolution lane kata ka jingki im ka jing trekam daki karkhana long ka don ka jing pahu kam ka hadu kata ka jing pahu kam kata ka jing pahu kam long hadu wat yaki kelna red yaki kelung red ro long bahap ban ai kam yaki bakin ya tray yaki karkhana namar ka jing pahu kam ka long shaba palat how I wish bakin long kumta hagani kisngi ki bamenta haga jim ke jongi laong bagi kena namar kata ki yo syuti tang hakasngi Sunday kumta ki syang makya sharum bat chaneng hakata ki por bar kis dangro banle shibon ki kam ki babakla ki kam ki bathala bat ki kam ki ba persha ya ke imlang ke salang kumta deus nam khat nyau spa prapo Wei Briu Bakerteng Robert Rakes Ubalong hakajuk kapor editor John Kakot Kubor kabaong ka Gloucester Journal Badru Nong Tray Social Work Waloyo I kata ka jingma ka ba kraw ka ba up ya kari England barok ka wei bat ka don ka jing mensau wong lada omla bani kai tikna ya ni ki help ki berer une lembar ki katto ka ni ki parlok ki wer ki alum long tungin asdang ya ka jingikai banikai haka Sunday educational program ki ong haka to kapor long kila pelong ya ka Sunday school ka Banengkong haka ying juga Mrs. Meredith Asuti Ali ka balong ka way na ka slum ka way na ka slum haka to kapor ka jaka ka baman ki bamatam long ki lum ki kna baro ki pelong hangta bat ka jing thmu jong ka ni ka jingkai ka long lightly ka Banengkong ban pelaj eki kena bakin syang makya haki surok shnong ka baar ban hikai eki bakin nang tho nang pule ka balai ban hikai eki ya ka jingkai ke badan ha ka ketien ka jong play dan ro sa arngot ki weipat ki brio ki bala no senyang sha ka jingyat chaprang jong ka Sunday school ha ka basdang ha England hari England kita kilang William Fox baru John Wesley kumta day ka nyau tarik jong September kat nyau spa prapusan wala syam bala penmi ro ya kata ka Sunday School Society ka jingtmu kalong ban pen priang ban Krishan ya ka jing traikam jong ka Sunday School hakeleng barok ka way jong kari wallah basdang kajing tray jong Robert Rakes lai kendo shibon kajing persyak kajing kanglan bar kajing kajing tray kajing handrai ke Sunday school ong ke la roy keleng saudong jong perti hadin lai post nem ba Robert Rakes ula tray day hakasem kat pras pa kat way hadin lai post nem ong la kumno kidan nuk masan lakmut ki kena ki bala don ki bala rong lani ki bala enroll yelani Syaka school, dan syaka teki Sunday school, yang balas dang mau bagi parlok. Ka Sunday school movement in India baru ngitip, kat kum ke Indian church history. Las dang ya ka Sunday school hari India teki missionary Haserampur, jong teki Baptist mission, William Carey, Mashman, but word. Kini lak tip iki kum kita ki Serampur trial lah tip ini kelaingon. Ki bawandra eka gospel ki basdang na West Bengal na Calcutta. Ki parlok ki bait ka Sunday school haga ni kari khasi ba jantiaro ka jongi kala sedang da ka jingwan jo ki missionary. Hoy namar ba ka balang kadang sedang nama ki dang kinjat da ki Kristen long bahaba sedang ka Sunday school kamdan la ka jong ki kelas
la pelong lang hajo nadu ki baret hado ki balahe la ai jing kai kelum lang ha ka to kapor de hado ka snem kat kendai spa so puwei long ba ka Sunday school ka la kup ya ka dor ka balong mentah lang ba u Reverend P.T. Thomas une urang ba ulayo I ba don kam ban piano ya ka Sunday school kim day shoot malong ha ka juk ka kelas handrai nadu ki baret hadu ki kerdan ki bahe ban ki long no la ka jong ban ai ki ji kai ki kat kum ka kerdan lane ki snam jong ki khna le se ka history ka bon ba ka jerong la keren la se ka por kan kut tang hang ta ngai phlio sngo la yo ngai phlio ki paper ro spang ka Sunday school ki la yo sono goi ka por mentangin paino syaka ketien ka jong ublai hakum kene ke si ke bakerpang bangi rakhe kene ka wall Sunday school di ke jongi jongi ne pai syaka ketien ke jong ublai bat ke banta ke ba ublai la bo apa ka dokno jonga banyak keren banyak mer banyak thir bat pi ha kene ka no pai si gap ke beret ngak kwa pin sha skor le sengam tip kan simpor kat no tabang ngala bo lang kumnu ongan pengkut no swa ka lai bejing ngala ong la don manu ke ba pastor la kut lai bejerak ti kan ong bet amen ngampa pengkut ong bet amen la ka cross lai beje ke jingkren ke jonga kamot nga simpor ke ma 100% minit ye no pas dang hadu shibit adu bakot la cross lai beje sarak ti kan ong bet amen nganu pengkut ya ke jingkren ke jonga ka banta ke ba boleh bo ke dok no jonga kan ka janmet kalong na ka chithi ke ban kong ke jong u sha ka chithi ke ban kong jong Petrus kalenong ke baar ka khot ke baar barok ngila lendet ke bang kum ki khlong badangkha to phin kwa hi re ke basngur ke dot ke ba diamond sem knang ba phin yo san daka sha ka jing pen em ngam tep phila lendet nem ye ke ne ke khot ne babon nganget pen jongi ngila ba ngaru ngala lendet ke ke Bible verse na do bangadang khana Bangladesh Sunday School ngalala bhai ke Bible verse iway Petrus ar bang kom ki khlong badangkha to phin kwa erier ya ke basngur ka dot ke ba diamond sem knang ba phin yo sandaka sha ka jing pen em na ke ni ke khat ka phang preng jong ka jing slok jang bat phi ke ni ke por baro la ka long yang ke balasan ya phi ke ba nang ret yang lang baro ka dai ke ni ka jingkwa her ya ka dot ka badai mensem ka jingkwa her ya ka dot ka badai mensem la tho ya ka ni ka shithi dau apostol Petrus syaki para banget kia ba kendu ki bai kendu ya ka ka jingsha pensitam namar ki langet how try jisu ha ka to ka por ka jong ka jing sensar jong pat sha emperor Nero hagisam nrupulai haden kejong kres utho ya kane ka sithi namar ban penken mau ya ki para banget bakin yai ne ha ka jinget ke jongki watla ke jing sha pensitom ka jur ba ha ka ti ki pojong pat sha laong bagi babon ke sha penyap ke sha krai kli laong ka Bible ka history ka ya tho yang i bidep kumno ule ka jing long snew ko ju to emperor to ka polong ba yaki met jong ki Kristan long ba uwi haki penyang syarak bat haki surok sinong long ba utang lagi met jong ki Kristan ya ka sinong borok kawai hadu kata ka jing syukur ka jing long snew ko jong pat syah ka to ka por ba open stom ben ki Kristan haba utho ya kan ka sitiu Petrus open kan mau ya pi bat yangi ki para banget ba ba pin yang scam ha ka jinget Kristan ka jong pi bar ka jonga ha bange pet ya kan ka khot don lai tili ki banta bangawan ra apeng jong pi ha kan ka janmet na kan ka sithi ka baar ka sithi ka barang kong jong Petrus kalong baar ka khot ka baar don lai tili ki mat jong ka jing slok na kan ka khot na kini ki lain ngapia ki lai tili ki mat ka banang kong gom ki khlong badangkha gom ki khlong badangkha kada ka mat ka banang kong abangi kren ni ka mat ka banang kong gom ki khlong badangkha kani ka kren sapang ka jinglong khlong ka bakan jaman sem
Kapan kan mau yang i ya ka sngi bangilong Kristan la ne bangila priang yo Jisu ha ka jingim ka jongi le se gani ke barang ret phim num so tho ka e ka priang yo Jisu ka pa pi priang yo Jisu ka mon pa pi khot ya u ke do not ke jong pi ha ke men sim ke jong pi ban long no u nong pen im jong pi bat jong a kan mau la pen baptis yang i na do banginang ret ka jing pen baptis kam la ba pen im yang i ka kelep mat ma pi bat banga yong Jisu ko ba pi ruai ke por Christmas don jaka ha do not jong ang yong em kan mau ke jong Christmas ka dai kata ka bangekran sepangkum ki khlung badang kha yang i ha ka jinglong men sim kha yang i ha ka kelep mat ba pi pdiang yo Jisu ha ka jing im ka jong pi kan mau ki kan tien bo Jisu ong yau to nong sensar jong ki jiu uto Nicodemus wang Jisu don kam ban khapat yame habau Jisu ong yo kum tau lengo ubriu bala temen bal rang ba kat nong hikai jong ki jiu tu pi Jisu ong don kam ban khapat yam udah kendet udang mut ya wang Jisu ka balakha na ka do kalong ka jong ka do andrei ka balakha no mensim kalong ka jong mensim wang Jisu udang mut bandrung biang cek kepo jong kemi nang ta ban khapat yu Jisu em kam dei kum ta wang ka tai ka jingkha ka bakin jado ka jingkha ka bakin ja mensim ka dei ya ka bangi pdiang yo Jisu ha ka jing em ka jong iwei Petrus iwei arpulai ka ong kum ne naba lapen kha arsen ya phi om no usumbai basep handrai no usumbai da ka tien ublai ka ba im bat ka ba yaisa lapen kha arsen yangi dau no usumbai bom sep usumbai ba im ka mot da ka bor ka jong mensem ba khoi ki khlong ki badang sukha ki dan kam ya ka dot denam dei phi barok padong baby em phi di dot pi bam ke jing bam ke ba jam ke balang liquid barok nge bam barok mlaj ma phi mangaro men ba bi dang rit ngilong komta ki dai ke jing bam ke balong nane ke ba jam knang bakin knang bingla ban he ban san ha ka ne ke jing long do ka jongi ha ka we ke sngi ikon jonga iong yang akum ne ha ka we ke si ka bangin sa ya thia no ngabo ka dor ji ikon nang tu namanga thaj ba ngamut ban shu duai bet direct ikun na kasgi bandung play bible antau kun ngini duai ngong itali sai kun jonga iban sadap news nam ni kun jonga ha kata kasing ban duai ngla khabre ban duai itan yang ana ti papa yong yang papa balai ngom balai kun yang papa pikwa se yang abangan red yong yang papa pikwa yang abangan red ong kun balai pi ong kumta yang nama Sunday school ki miss ki hikai yang ngi ruai ya ko jing ruai ke baong lada pi pule ya ke bible bat duai man kasngi pin sa he bat lada pim pule bat duai malakasi pin sa red yang papa pi kwa yang abangan red ong em kon ngam kwa pi pin red tongin ya pule ke bible ikon jonga da ka jing snake jong play in nom thia kat ba ngim pat pule ka ktien ka jong play ngam la ban nyo kat na tuli ki bible verse ilala landat teng ngasu si ba lan ngasu rem I kham la bon teli ma I ban yang ba I message jong ba hang ni le say message jong I pedang ya kata ngi barok ki bangai ngi dan kam ban ken mau pangilong tangkum ki khlong habangin ang sedang ban nyan baru try balai ka yang I wat tang ban pulis dang bat duai ha kapor bagian ang sedang banjat berutrai balai ka yang I dapat pulis dang ai ngila kenyu tapi nang sup hadup ban ong ru nang sup ban batai teng lei pule la mut bo jemut ban play na gospel jong Matius tiap su wat naka kitab ki barim saya ingin lap gospel Matius kitab ki barim teng wat tang ban ong kerteng Jisu yaki parlok mi tapi hak pol binang sedang daiken mau ngakwa ban ong yepi kadai bangin san bo try long step by step ngin san bo try kajing san jungi bon sin ngaso si ban gi samla ka jungi
ki kwa ngi pedang yu Jisu mentah ki ong ki nong syarai balang syak no yang ngal yalap no yu Jisu la syai ka singi ka jing long Kristan jengi kam dei shimit baru begin nyai baru try kam dei tang shimit si singi ka jel enti jeng man la ka singi san bat utrai man la ka singi daga ba piit ban puli ya ka ne ka tin ka jong ublai ngakwa ban pen ken mau yang i wei pa i wei kam don shortcut yang i begin san ha ka jeng long man sem don shortcut yang i hab ban nyai step by step ban san bat utrai ha ka jeng em ka jong i tang bakin mau i ka ka wei ngim dei pat ban sa kelas hajo ngim dei ban sa kelas hajo ngi don kam ban san ban kiu kelas ha ka jing long men sem ka jong nga so si barong ngi don kita ki Kristen kendai kop yong ni kisni kita ki dwarf Christian ngi don depi pitip ke kita ki Kristen kendai kop kimul ki bom san ka jolong men sem kim tip ka weiro ka khot ka kten ka jong blai kim je tho chong Jesu yagi parlok haskul ru em kim je tho wei u nephew jong message jonga ila school biki bajoria ti por man ta school pa army school long bahak oi si yo phone call naki kimi jong ita i parlok jong ita Isaac ikon jong i miss i persa jong i message jonga yong ukon jong adu muslim ki complain sa school mano bahikai bau khon jonga man kaski wan sheying urai to joi ka bang I have decided to follow Jesus wong ki muslim kede ki wan Islam mo ban ong kala shap tieng ki kimi mano bahikai yau khon jong ki ong namar wan roi man la kaski wang lakut jengmot ban bot yau Jesus ki shap tieng kita ki papri ki long muslim handrai baro udai utau nephew je Mrs. jonga ba ong ba hikai ta ka jiro ha school ki khana phimla bantep ya ka bor ka chong blai hai jingla ibarit jong pi ba pi witness yo Jisu ha school hai ki jakat reng ong te pi ki barit mangi ki balasan ro yo ngi klat ban sakhi yo try lang ba ka jem ko jongi pitep ka khi ka ri India man chisngi baro ka wai man ta ka sngi ro kaki borok kawai keri India langba jong kawai ke Kristen ka cricketer Indian cricketer jong keri India kato ka Jemima borok pitip baka hit chispa art run semifinal mencisngi versus ka Australia kato sngi haba interview ka kong art lagi kentian ka banang kong ngai ka boram show Jisu ka Jemima ka baar ka ong ka Jemima kong haga po bangla that ngaso bangam don bor show open ken mau ublay yang anak scripture kata Exodus kat sau wang be still wang stand still wang I will fight for you wang ublay ya ka Jemima ka code ya ka tien ka jong ublay kari India bar kawai don kawai na kinong yalam jong ka parliament kala criticize ya ka Jemima menin ka singa yo i kong balay ka penmi tien blay namar ka yale ka sports ai ngo yo blay ka Jemima kam shimri kadai ka Kristen ka balaya Shem ka paman ya Jisu ka jem ko jong ka dairu ka worship team ka worship leader ka church ka ka don ki para banget ki ba nga shapting yo ngilalong Kristen laipo saupo sanpo snem yo watang way bom palong Kristen ngimpat not bansa ki watang si senro ha ka jing im ka jongi upol usnang ke Kristen ko rin wang kum ni iway ko rin lai iway ar wang kum taru ko para bangit ba ngam shimla ban kren na pi kum ha kita ki baken jaman sem ndai kum ki baken jado kum ba ha ki khlong ha ukresken ngala ju besa ju peja ipi ka dot om da ke jingbam namar phimla ban sha ya kata wat haduk mentaru phim patla ki para bangit be nak tarong ong wat long ki Kristen ki basa kelas Walang ki Kristen ki basa ha ka jo ka level jong ka jinglang man sem ka jong pi yat baru try man la ka si kiu na ka ka level sha ka ka level jong ka jong Kristen ka jong balai ki kelon ki Kristen balai ki hap ka jong Kristen ka jong ka dau ka long baka nong rim jong i ka senjor ka nong rim jong i ni dai ban seng ha ka ne ka tin ka jong boleh bolong ka Bible ni don kam ban seng ya ka nong rim Kristen jong i ha ka ne ka tin ka jong boleh
para be ubay nong hikay jong apa Bible college ong kumni wang balajen ra ya kan ke Bible ka siapa me melej onda me mela temen memla syu kan ke Bible kan sara kala ya me message jong ajong yang pi te kit plabet malakasi o yang gam ngam lele ngan i ya ka mobile jong acisngi tang bangan i ka Bible tengam la ngong ki para bai nga shifting yo ka tin ka jong blai kam long do long snam ti ya ka jing im ka jong e ngilong ti long Kristen hado pi don ka personal Bible ka jong pi ki nong rep ki don ka white lam mo kiu lau jong ujong yo ngim don la ka jong ka Bible ngala don manore mer ki brom Bible le saying si ong mei ngadon kam bandon la ka jong ka Bible pentit no yang nang ba yo ben pule ya ka man la ka sngi ka banta ka baar to pin kwa her ya ka dot ka badai man sem wa pastor Petrus wang to pin kwa her ya ka basngor ka dot ka badai man sem u khot u kan tu ki para bangai ngarung ka ban penken mau yang i kan ka por bangi don kam ban kwa her ya ka dot ka badai man sem ka balong ka tien ka jong play ka ai gane ka dot ka basngor ka badai man sem barok ngi tip ngi song tho ka dai ka tien ka jong play ladang kli ya pi ka ai ka Bible pinong yang ka tien ka jong play pinong yang ka kot ba tang ba ka song si ka long ba ka ne ka kot ba kala kala long ka kot bu ngasong si para bangai be ki khap ki bar ki samla yang i ki long kmi ki long pa ngasong si ban ka kot ba jongi kala long ka kot bu ha gani singi bu ba hai almari ba khot ni bu kan ka Bible o ngim kwa ba ka don pum ka Bible jongi najrong ngam tip sapok ka long kum no o ngi pelong ya kan ka Bible ka kot bu kam de shu ka kot ba para bangai be ha kitu ki por men shwa aki kat sautrik ubenai August shwa Independence Day ngakan mau tang lari ki por nang ki ba ki seng le no nadok kat sautrik ki breu sia marek bet maki ting don ro ka jingja mo prem laong ba ka jing siat dam ka jing siat welong kemi su shem ki Bible i room kum jing thia iri ilade onda lakam tanda ka jing siat imi wa penban ibat ya ka dictionary ke bayong kam dai ka Bible imtip dan hangno ke Bible imtip ibadat ke dik sendiri dengan ibadat ke Bible ki para banget bae yang ki hap ki barit ka jing don kam jongi ke Bible om day tang ki por ba don kam ngi pelong ya ka ban pule man la kasngi us David Wong haga kitab Psalm ke bacis pak kat kandai haga dekat ke bakat wong ngala rikop ya ka ketien jong meh ke donot kenang bakat num le pop wang ngalari kop yang ka tin ke jong me hakane ka dok lut jonga kenang bakat num le pop David nak kata kadam lapi kwa ban lat nagino ki pop ki pia syak pen soy man la ka kemat haka jem ke jong pi pule ke Bible ba pi num le pop ngak kwa ba pen ken mau ke ke hap ki barit pe changa yo ka cross lai beje ke jing keren ke jonga pe changa lapi pe changa kan kut lai beje shwa ka lai beje kan kut pimpet sanga yo ka cross lai beje ngam tiap nama pishim ya ka por jangan pla shim yang ko ma spo second pla tu menta ngakwa ban penken mau yang i ha kan ka por ka ban menta it ban puli ke Bible om dei tang ki por badon kam kum te ikong imtip hangno ka don ka ka Bible ila shutare ruru rere shano ka ka Bible ha ka shim ka Bible ishim ban ka dictionary badan iti ko bari bayong ngakwa ban penken mau yang i ka Bible kali ka tien ka jong blai ban pule ya ka man la kasngi kata ngakwa ban penken mau yang i ki para benget be ki syakri ke jong blai mangi be syakri yang pastor pembesan kinong hikai Sunday school ngap hai kan ka wai nga thoro ang ni kan ka quote ka jonga kan ka quotation ka jonga kam dai ka jong noro nga quote ya kan ka ong kum ni hatu ngila jupuli ya ka Bible kum ha ka ki por ka pa pi pen kre sermon lane pa pi pen kre Sunday school hatu ngila jupuli mo ya ka Bible kum hati ki por ba ka balang ka bo ya pi kan subject lane ka balang ka bo ya pi ban kren sermon lane la jan ka sing Sunday ngapan shim class Sunday school ngelaju pulih kum ta ya ka Bible
la dang la pule kumta ngira pule thikna pule bhai ke Bible ngong ye pi ki param ngi be ki ba bon pinum hun marwai balong kristan pin yalap pin ya tho ke ba bon shapang nu Jesu ba pi ba mangai ngi lamat ha ka jing mo je ke Bible ke bangi ngi puli kam ya tho yang ngi ba bangin kut tang hangi marwai kahikai yang ngi bangin yalap you know Jesu kahikai yang ngi bangin tho saki wai pat ki bam pat long kristan kata ka jingi kai jong ka Bible yang ngi teng shep teng yela dero yo ngapole Bible tang haki pol ban pringkre jingkren namang de ban kren hakino kino ki judging seng ngam biang yeladi ngadang don kam sipun bangadang IT shu ban ban pule ban ngam jileo ban pule ya ka ktien ka jong blai ngaken mau hagi pol bingang don hari Nepal kum ki missionary ngaken mau biang ya ka jing ju ni Nepali ban pule ka ktien ka jong blai uwei pa ka Kristan Sisian ke sisnem ki pule bet naru Genesis hadu kitab jeng penpau. Lak daslam la duna eru tang sisian kin pule bet ke sisnem ban pule ke Bible naru Genesis hadu kitab jeng penpau. Ngaken mau di por lockdown por COVID-19 nyo ban pule ke Bible arsin around nyo ban pule ke Bible naru Genesis hadu kitab jeng penpau. Karaun ke ban kong ni pendep kendai post ngi hakaraun ke baar nge pendap chispa propose ngi hadin hakoi ke sing le sing jeng para bangai ngai kendo ta ka nirmaya buddha ka khon ka para bangai ke jingan Nepal ngakeli ka ngong didi pila pendap mo berpule karaun ke baar yang pastor buah ngakwa bane tho ipi mentang adon hakaraun ke balai ban pule ke Bible ki para bangai bae ngakwa ban ye tho ye pi ni dan kam ban don kata ka jing angnot ka jing bang jongi ban it ban pule ya ka ktien ka jong oblai ki para bae jong ka balang tongin ko air her ya ka basngur ka badot ka diamond sem udial modi wong kumne ngabo screen ro yakane udial modi wong kumne kan mau yakane ka way habangi duai ngi kren mangi sha oblai Bat habangi pule ya ka Bible ka ktin ko jong blai dai ublai ba kren yangi wong na kata ka daw wong ka don kam yangi begin ailat ya ublai bon kren kambon ong udiel madi nangta u Charles Spurgeon wong kumne wai na ka sakri ba kraw nong yalap ba kraw jong ublai wong kumne Charles Spurgeon ha ka wai ka si wong don ka ba kli yang wong Charles Spurgeon Wong pastor kanu ka bakam koridor ka koridor ban pule ya ka ne ka Bible ne ka koridor ringi bangin pai sho blai ha ka jing doai dan ka bakali yo Charles Spurgeon u jubab kumne wong ya tho yanga kanu ka bakam don kam hato ka kham don kam ka baring mensim ne ka kham don kam ka ba penhiar mensim ong to bakali baro artli ke long badan kam kumju ngong ye pi baro artli ke long ke badan kam ban pai shoble ke jing doai bat ban pule ya ke tien ke jong blai ka long ke badan kam way missionary ushakri ha ka group missionary ke jongi utho way ai ka message ke jong kata ka message ke jong ai ha ka group missionary ke jongi ka bangamla pa pen pau ke kerteng ke jong bane thu ya ka jakatre jong amla bane thu laong wong namar bang pule ke Bible wong ngasa ot baro sipho tu ki simprak ti wong uta paro jengi umdan simprak ti baro sipho tu namar ba pule ya kan ka ktien ka jong blai parimbe mano ban ot simprak ti jong pi lara pi pule ke Bible pori jong aba jong pi amdan ban ot ya ka simprak ti ke jongi rengim 8 pi ban pule ke Bible Don bon ba we ni missionary perlok jangai ong pastor ngamla ban kit pla ban jalap namang katang sukit pla ke bamur kin check ke pla jo gilap Bible kin thang ni ke Bible ke jongam wang ngahap ban la landet la kumno sipo bar santli man la kasi ki Bible verse wang kena mo jo ban jalap ya ketik bompat long Kristan para bangit be skap don bon ba ki breu ki kwa ban pule ke Bible Kimla bandra nama ki syapan sitom wat ye kita ki pulero syaot ek simprakti ki jongki ngakwa ban kentu ye pi wei pa iwei
haka ni ka bangi rakhi ya ka ni ka World Sunday School jing kan don jing mut haka bangi ngin shim ya ka rai ba ka jing good jing mut ka bas kam ka ni ka Bible ka don kam yangi bagin ban pule ya ka man la ka sngi kan mau ba ka tien ka jong blai ka lang ka white lam haka jem ka jongi ka shi thi shi ka Hebrew sau khat ar ka ong namar ka tien ka jong blai ka lang ka ba im bar ka don bor ka ba kham nep ban ya ka no ka no ka white lam ar liang serti bar ka ba pei hadu ka ba pen ya khat ya ka jing im bat ya ka man sem ya ki mat bat ya ki clench ingro bat apa bisharo ya ka jing mot bat ya ka jing mo ka do not ngakwa ban pen ken mau ya pi ba ka Bible ka ong ka long ka white lam ar liang serti ngakwa ban ya tho ya pi chapang ka story jong te u gor khali army uni gor khali army lane u tau army jong ka ri Nepal long ba uni gor khali army ura ya kata ka khukri mo kata ka khukri army Nepali jongki kira yaki ura yaka kat shaka ba ulet banyale thama nalor ka suloi ba uban ra ro ye de ka khukri ha ka met ka jongo pitip ka e ka ba ujule ka dei ka ne uni gor khali army ha ba usai ya ka to ka khukri ka jongo na ka to ka jingsop laang la umla ba pen sao ki nong shon la umla ba penyap ki nong shon ko jong umla ban thep la kampat bit snam ko to ka khukri ko jong long umla ban sep ban thep ko to ka jingsop umla ban thep udan kam ban ot yelade khendiat ban mi snam bagan bit snam ko to ka khukri nang ta sa thep ha ko to ka jingsop ki para bangai be kata de ka jika yang ki kristan ngi man la ka singi pule ke ka Bible ka jing pule jongi ka Bible la bangi plead ya ka ngi pule ya ka ngi dai ban pule punya ya ka mdai ban mare ka to rat jani express m ngi don kam ban pule ngi dan kam badak tha ban ngam jeliu ya ka ban haba ngi lak tha ban ngam jeliu ngi don kam ro ban pendon kam ya ka ugor khali army ya ka to ka white lam ya ka to ka khukri udah pendon kam haba usai ya ka ngakwa yang iru haba ngi pule ya ka ngi dan kam ban pendon kam ya ka ei bakane ka Bible ka tho bar ka kren ka banta ka balai bar ka bakado kenang ba pinyo san daka syaka jing penem kenang ba pinyo san daka ni syaka jing penem ngimong ba pin san tangan ka met long renyang ka jongi bangin san daka syaka jing penem Wei Petrus RR gitu ka lain ka bakado ka bang kenang ba pin yo san daka sya ka jing penem ken mau ngi baro ki badan na ka yeng ka bakentang ka jong blai ngi dai ka jing thau ki ba im ka jong blai ki jing thau ki ba im ke kitab Genesis ka ye tho yang im ha ba blai usna yang i thau yang i ngi dai ka jing thau ki ba im om simpala penem yang i om simpala penem yang i la penem yang i dai ha ka kleman bangi Hashem yo Jesu markmat ha ka jem ko jongi nga ken mau khat wei tarik bana August khat khandai spa khandai pun reu nga ken mau la penem yang ha ka ta ka singi bangi Hashem ngai kendo nga pdiang yo Jesu ha ka jing im ka jonga ken mau bangi don kam bangi so tho ngi long tang ka jing thau ki ba im om sempat penem yang i ba pin san ha ka ne ka jing penem on dah ba pila pdiang yo Jesu ka jing mo jong pi it ban bam it ban ngam jeliu ha ka jing kordor jong ka tin ka jong blai kum ba pi pila roi mane I wei yones ka shithi ka gospel yones I wei khat ar kong han rei kat kita ba pdiang yo ulai ka bor ba ki khon ka jong blai kata ha ka ki ba ngai ha ka kerteng ka jong kan mau ngim dai ki khon ka jong blai ngi dai ki khon ka jong blai ha ka khilamat ba pi pdiang yo Jesu ha ka jing im ka jong nga ngam la ba nong ri khun I mei pa jong phi ngam la ba nong tang na ba ma le kai jong phi nga so tanat nga so ju ngam la ba nong bangan sa mit no la ne ngan dei de khot jong ka ying jong pi em ngim dai ki khun ka jong blai lem dam pat kha yang I mo ha na ka tien ka jong blai
Om siapa penkah temai yang ini. Om siapa ngim cepat Yeshem, ngim cepat pedang yo Jesu. Haka jengim ke jongi. Ka Bible kong kat kita ke pedang yo Jesu. Laai kabor baki long ki kon ke jong blai. Kalong ke badan kami begin san saka jeng penim. On dapat pedang yo Jesu. Kita yai berutrai pulih ke Bible. Papin san daka saka jeng penim man lagasngi. Yohanes Hendriu pulai kong. Kalong ke mensem ke bapen em. Kadok kampen mentoi ruem. Kita kiktian ke bangang la keren api. Kilong ke mensem, kilong ke jengem. Kiktian ke jong ublay. Ka Bible ong kilong ke mensem. Bar kilong ke jeng penem. Shwa ke bangangan syong apen kutno. Ngadang don sakat arminet. Tambangan perkutno shwa kata. Para bangai baik, kihap kibaik, baro sengap bahaya kani. Kumba kini kita ngaju sutnap long ini kekentian. Kumba kini kiding kisit saudong kibaran yung nakasnong ngajong pi. Kaba PPE yung nakasnong baro saudong. Kini kiding kisit baro saudong. Kila ban san, kila ban yeng. Kini kiding kisit laong namar bagi kesam jeliu haka kendau. Dainam day. Ong kini hap kibarat dainam day. Ka kelemat bapi weng. Pirat yang ini kiding nak kendau kilong kumno. Itu yang pirat yang ini kiding, piput ini kiding kilong kumno. Pibu asurok cisngi stio kilong kumno. Ong se kilong kumno. Oh, kiap. Ong seperti piting. To, kidok ka kisan kumno haka Kidok ka ngitip barok kisan nak ka kelamat ba piweng ya kan dok kha nak pibu hang ni ha po ying mane jo pi kalong no ko dok kha kayap kiyap ki dok kha kumju mangi ki balong kristan mangi ki khon ke jo blai ba phin san phin he phinum yap aka jom sim ke jong pe phin san phin em man la ka si bro try ba phinum sha job aka jingale ke jim ke jong pe Pidan kam ban ngam jeliu bat ublay bat hakaktin kajong ublay. Ka kelepman ba pim kwa ban pule yakane ke Bible ngin yap hakajinglong mensem kajongi. Ka kelepman bagim kwa ban ban pule ka man lagasngi laong bakin mau bangin yar hakajong mensem kajongi. Ngin jengairo na ublay ka Bible kade kaktin kajong ublay. Kalong ka ba day yangi ban pule ka man lagasngi. Duai bat pan ni kajingalam kabor ka jong mensem bako jong blai ban pan jingaram bakum no begin so thoro ya ka jing tho jon ka ten ka jong blai habangi pule ya ka ngakin mau ha ka we kasngi ngalit wat ya ka we ka jaka ka badikot ari Nepal kata ka gospel for Asia ngawat ngaya saudong jong kata ka nong ba kat mandu ngamlap onang ngalap hadin kat to kat ni minute ngatrai ladon ko ba arpo minute ngalap hadin ondai kendo yau ta uba pej badikot hangtang ong manager ong balai pimbo da ka signboard ke bahe bansuk yangi ke pathit kot niam bansuk banlap wang yang baba wang apa pitngan piwat ya ka restaurant hadu pa pin syam na ba pitngan pin pej GPS pin pej Google pin use AI wang pa pin lap ya kata ka jakaba mama pilatngan wang kani ka jaka dikot niam kam day bingila business wang ai kita ke batangan da sisa kin wat hado bagina syam lagi kwa sisa ban pule ya ka Bible ya ki we ki kot ban san ha ka jong kristan ka jongi ngan penkot da ka bangan pule ya ka kitab jong Amos kalang bapra ka de kot ka bakat we skap an pule ne kitab jong Amos kalang bapra ka bakat we kong hakmi kisngi kinwan ong utrai ublay bangan pa kajing kerdo hakari kajing kerdo kupu lamne kajing sliang ya ka handrai kajong kajing yo sngo ya ka ktin kajong utrai ngaku ba penken mau ya pi iwai pa iwai kan sadon la se kapor ngim tip ka bakum kano kata kapor handrai unang ya thulupa Amas ulang lupa kan sapoi kapor kajing kerdo bangin yo sngo ya ka ktin kajong ublay kerko epi barok ki pasngap ki ba sha skor ya ka ktin kajong ublay na ka janmen
blame kerkoi ke balang, kerkoi pi ke nongi kai Sunday school baro, kerkoi pi baro ke ban wan sa Sunday school, man la kasi Sunday, ya dandro ke balek sting, ya ka jinga seng, ban wan sa Sunday school nga kentoi pi ka jing be sa ka jinga seng Sunday school, pinsan baro try man la kasi, blame da ka buram ko jong amen. Hakani ka por ngin yo snow ka jing penbenan ka yang jong ka Sunday school ba ding ka tan ka yang jong ka balang. Ni jing pemna ka jeseng ba khadu jong ka Sunday school ha ji rakhe jong ka ya ka World Sunday School ta snam kan long ka por san chiteng lalu ka por san chiteng don ribu je kan don ka jing roi penreham hapo ka jelam jong ka kelas sam larang ba iban yelam ya ka jing roi kani ka jeseng long Mr. Jonathan Thaba organist Miss Yaiman Bahajarwa chairman day superintendent jong ka Sunday School ban polis dang bat duai Mrs. Aihun Lang Wan Swet inyo ban lum ke jingai ngu bat kat badang lum ke jingai ngu inyo ki arti special number ka baningkong ka nak intermediate bat senior department jong na yeng mani ka par ke intermediate bat senior department lang kerding i nongkren hakane ka jeseng ilong i reverend Wan Kmen Lingdo bat ka subject ban kren hakane ka jeseng kalong ka bapli ya ka ktin jomi ka ai jing shai ya ka pensyong nong rem na ka kitab sam kalenong basispa khat khandai ka khot ka basispa lai po hakni jeseng dong inyo ka jing sam price na ka menta ki class senior class sam larang ba bat rang ba bat inong sam price ilong 10% di ke kharishandi te kumta kom ka Sunday school ka khot so ha bat ye wer pi baro bane poilang shakni ka jeseng ka bakhadu jong ka jing rakhe jong ka Sunday school ya ka World Sunday School anniversary day arpo arpusan lakar patru ya ki samla jong ke kelas kerdan intermediate but senior department yang mani bikin sowa bansa sipor andalawai ke jeseng itu long jing benar Ki jing penbenan. Anumdon jeseng kan thai jeseng Hindi service happen from kra ka jeseng jong ka Senior Christian University bat ki jeseng dong menta ka sngi. Ha English service ha khandai lat la shibet akapor sauchiteng inongkren inlong I master Everton kharkongor. La shai ka sngi ka lai tarek kandon ka jeseng duai sedang benai hangni yang mani hakapor risteng ban pulis sedang bat duai ilong I Mrs. Kamti Meres Thaba bat inong duai hadian ilong Mrs. Sinora Sotun haka miet balang kataka santarik hakapor risteng minyo sngoya ka subject ka baong ublay uai ka jing ai ha ki ba sngorit la bensyong nong rem na ka shiti jong Jacob kala nong ka saw ka khot ka ban rio la penkha na ka team ka jing ai ban pulis dang ba dwai ilong I Miss Euphinia GJ Marwen but I nongkren ka subject ilong Master Elvin Stone Umyam ka Bible study jong ka balang kan long ha ka sngi thoding hangni hayeng mani kumba julong ha ka por nyobaji ha ka jaseng duai mit si sajan kata pratarik ban pulis dang ba duai ilong I Miss Dolisha Khan bat inong duai hadian ilong I Mrs. Bernola Marthong ha ka ni ka sngi tribe one kata ka khandai jarek inong yetu khana ka jaseng ka shibiji inlong master ke tariang ha ki jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society ha kani ka khandai tarek ha ka por nyoshi teng man step inong kren ha langkerding inong I temen basan
J.R. Saukmi, Bat Hang ni Yang Mani, Ilong Teman Masan, The Blue and Swen. Ki Jingaingo, Ki Bangila Lum, Haka Arpun Riotoring, Jong Banai Oktober, Kilong Kumni. Na ki envelope sa ki bor balang bahalor, Arpo Prahajar, Sispa Arpo Tungka, envelope Mentopat ilapoi sekabentai ke begini ban penwai noi kini ke syakri ke jeng iublai. Kini kajing pemnas, kandan kajing samprais, andalawai kini kajing seng, nak benda ki primary, junior, bat intermediate department, hayang mani bat kena kujang yang mani bat langkar ding, hang ni po yang mani. Ilapoi mentas ke por ke begini ban penwai noi ke jeng syakri ke jeng iublai. Ngai ngo iublai lamingi, lupas zang jong kini ke jeng syakri, bat haduk kini ke por ke mentah. Bat ngai kublai ru ya borok kini shimenta, haduk ibe lam jeng ruai, I organize iba tam ke jeng tam, o ya I nong please zang bedwai, bat ikini ki primary bat junior department, na yang bini ban langkading, ki bela ai ke khobor ke ketian jong blai, ling ba ke jeng ruai. Kerpang ni kapor ni ai kublai I pastor balajit ramsi ibal ai ke khobor ke ketien ke kublai sisa kalong ke khobor ke penken mau yang ai pi bangidei ban kwa hir ke ban puli ke ketien ke jong blai mardei tangling ba jong ka bangina ban san chekajing pen em bat kan longru kajing bam ke bejaman simingi bat beginang la banong kisaki ke jong utrai Kajik em kajong I managsi. Ublay on kerkulang ini. Lingba kani ka khobor ka bangila asngau. Lingba kani ka janmi. Ni ai kublay session pat hipustor. Ye kajing ye kani ka khobor phil ai. Ublay nang kerkui pi. Wa nang penon kami pi. Kajing syakri jong pi. Yelo kanran. Tengin yo banyarwai kajing ruai ka shispa lai pulain bathamai. Shispa lai puin ka bakhamrem. Kajing ruai ka shispa lai pulain bathamai. Shispa lai pui ni ke bakhamrem ki jingmut ki jong ublai ha bible ki la pau ki balong yai ne junam jing shisha ke bakrau jing kular dan bashisha balapan skam dasnam kham kode ke ksiar bat paila kodor tam bro ki dekhat ke jing roi ke shispa lai plan thamai shispa lai pui ni bakhamrem ba dien jong ne ke jing roi sa shisien pat en kat pali pastor balajit ramsi so on plat ni ke jing kat khu bat penwai Kijing un kijang ule apai bu kilapau kipalong yai ne junam jing shisha kapakrau jing kula dan ba shisha Palapan skam dasnam kam kote
yaga siar bat baila god doda kapla ben reu baro kapalong shi shahi ba ublei hakapu rom utau yu ba chongki ga ching long suk ba ning kong u breu u pendo hi nakatami ching xiao si ching rem ka cha jong yi shamru akabible gaktin basa wajam baton kaching im janai ya ubatong itam jing pen ya suk la pendep ajing yap jom ukun ublei namaruci su ubo dengke nong shu kapai kabakan tupki hukum jom ublei jing sneng jom kakam godor ya baro kapelten akan don bun ajar adiyar kipanem klemput yaga ngan bule ngan berkat klem dapat ngai ngo yameo ble buk pa jing ba beneng na ka janmen ngelayo try ban shot score ya khobona ka ten ka jome ina dwai te try ji sube ba men tho ki malum knyap ko do no ki men sem jing I wei ko try ji sube ba na ko khobor ka ka ten jome ko kandrat be kalau ka bor ka jem jing kum ki banget ko try ji sube kor ker ko try ya ka Sunday school department bro ko wei ya ki nong hikai ke bae ki nong kit kam baro try jis jong ka balang ker khor ka bor ka jing isne jeme ko try jis be ker khor ki parabang ki bae ki baju e ban wan sa ke Sunday school na ka wai ka skin Sunday sa ko par ka skin Sunday ko knar be dandro ko try le se be ki parabang be ki jongi bangilet lor ko try le 71 sa ke Sunday school ni dwai ko try jis supakore ka bor ka jing isne ka jome ba mangiro ko try nang la banyabe ko try Shaki Sunday school na kawai kasi Sunday, shaka way part ko kunat be. Haka buai no jong na jing shaki jong yame oblay na ka janmian. Atora ay baka jing ba ka jong oblay pa ba na bam jukod shaki ba bam jukod. Ka jing ayay ko jong Jesus Christ ba utray ba baro ke banget yunum jot show ken yo ya ka jem ka ba bam jukod. Ka jing aslak ko jong mun simbakoy ken shong sa rengkat bar kan ko kubor rengkat ba ka balang rengkat bar ka department jo ka Sunday school rengkat bar baro trohai ke ba shakri ba ke ba mane yame manta syarga arta ke ba bam jukodro amen.